Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phit imeri no gti walang. Kini gilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mata ka stem. Kin mau buram ki no elam kariye ki shipai bashlur ki bala IT la ka jong ka jing im hagathma Pakistan house nem ka khandai spa nyu huai ya ka ba la jurak khi mata kum ka Vijay Divas. Shong jing elang ke estimate committee jong ka yeng darbar thau an ka Meghalaya minhin gasngi hapo ka jinam jung uba Mirror Bonds MLA na nongpo kum usong knor. But Manipur la yo kurup shibun kitiare pom na Kangpokpi district minsngi ublay. Ki kubor ki babnya. Ka Vice President Jongkari ka Draupadi ngapanwa na phi ka President Jongkari ka Draupadi Murmu u Vice President Jagdeep Dhankar u Menteri Rang Badu Narendra Modi lembat u Menteri ka Tanat Edari ka Sarkar India u Rajnath Singh menen kasngi kilakan mau burami ki sipai bashlur ka thama ka khandai spa nyep huai ha kasngi rakhe ke Vijay Divas. Haka kerwa khubor haransan ka social media ka president kala kan mau burami ki sipai bashlur ki bala len ladi ba IT la ka jong ka jing im na ka banta kari ko ong ba ka jingnen jong kite ki sipai la ka jing im ka nyai long ka khana ka ban ai man sim ya barok ki nong song kari ba ka nyai long ru ka ban sa kan mau ha kari u Vice President Jagdeep Dhankar ula kan mau burami ki sipai ka thama ka khandai spa nyep huai maula ai ka jing ro ka min sim bashlur jong ki Haka kerwa khubor jong Menteri Rang Badu Narendra Modi ulakan mau burami ka mensiam bat shitham bat ka jinglen na di jong ki sipai bashlur kari ba ula ong ba ka jing IT jong ki la ka jong ka jing im kalawan rai ka jing singan bat ka buram na ka menta kari umudi ula ong ba ka jinglen na di jong ki sipai ka nyai long parabor ka jing pensluri ki nong song snong haman la ka pateng ka ban yai sa haka kitab history jong in India. Kari India menen kasi kala rakhi ka Vijay Divas ka basan phulai ka badi ka sngi kin mau buram ya ka jingjap jong ka India ka Pakistan ka thama usnem ka khnai spa nyu huai ya ka ni ka sngi ka bakraw la ju rakhi le ekmen man na usnem ha ka khandu trik no opra ba ka deiru ka sngi kha jong ka ri Bangladesh ki sipai India ka rakhi le ekmen da ka ba pen inam ki tiar thama ha Amritsar ba da ka jing pen ka buram vir nari ka balong ka dak jong ka jingklan ba jingetli ha kari Ringkat bakari borok kawai ke jela Manipur menen kasni lakan mau buram ki martir kari India ki bala IT la ka jing im bakodor ha ka thama Pakistan ha usnem ka khandai spa nyep huai u Menteri Rang Baka Manipur N Biren Singh ulalam khamat ya ka kan hon na ha ka jing rakhi ka Vijay Divas ha kam raji lang jo ka 1st Battalion ka Manipur Rifles ha Imphal Haka jingkran jong Biren Singh rapun kan mau ba haka tika port ma lakan tiu kadani ki pulit home guard jong ka jela syaka kadan havildar khnang ba ken let yakun haka thama u Menteri Rang Ba ulapan sengawru ya ka jing e ba kirit pa ki basyong basa haka ri Bangladesh menta ki dan hapadeng ka jing Sha'ban ben bat haka ba kum kani ka por ka ba kim ka long ka baran kam ki pa kari kin long ki be teli bat ki ba scam kat barang persyangi ki lat trekam banwan ra ka sukasan na ka benta ka jing bit jing biang jong ka pateng ka banwan Ka estimate committee jong ka yindor bar thawan ka Meghalaya hapo ka jinglam jong ba Mirror Bonds MLA na nong po constituency kumusong kunor menen ka si kala song jinglang ha MLA hostel Shillong ban ngap ya ka trek ta jong kitna trek ka phera ba di ki jing e ki ba ki kendo ka jinglang kala long bar ki he sarkar na kitan trek ka phera jong ka sarkar Meghalaya kum ka tanat puli puthi ka PHE ka tanat penroi ki thanong kendong ba ka tanat jong ka koi ka khia ki beladan lang ha ka te ka jinglang ki long ba Renekton Lingdo Tongkhar MLA na Mokurwat ba Adelbert Nongrum MLA na North Shillong Remington Gabel Moment MLA na Rambrai Jerngam ba Wailat Miki Shilla MLA na Jawai ba ka Miani di Shira MLA na Ampati constituency Chief Justice jong Guwahati High Court Justice Vijay Bishnoi uong ba ka long ka panan kaman panroi shisho iki scheme ki ban penyo jimatoy ki temen bat ki bahap po ka National Legal Services Authority NLSA haka por ba ajing kran haka waini ki program ajing hikai halor ka phang ka hok jong ki temen ba ki brio ki bala no akarta ya ka bala penyat ka Assam State Legal Services Authority ASLSA Chief Justice Bishnoi uong ba
Kajingdan jo kitemen hakri kala nangkiu namarba ki imslam ha kajing biang jong ki lat sumar ban penyo ka koi ka khya hakri ulakan tu ki bakin shem kabu na ki skim ki baka sarkar ka terwa khanang bakin yo ya kajing im ka basuk ka basan bat ka badan buram kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Ki sipai ki leo kurup shibon ki suloi bigi tiar pen bathai na Kangpok P district jong ka Manipur minski ublei. Daga jingi trelang hapring sipai bat ki pulit jong ka jela leo kurup ya kite ki tiar ya pom na El Jang Nampai and Freedom Hill. Ki tiar leo kurup akate ka sngi ki ketop ya ka 7.62 mm rifle, 9 mm pistol, ki barrel gun, hand grenade, electronic detonators bat ki wei. Kasorkar India ka ong ba kidon kumba arfoi tali ki school ba shule thok ha ka lingkri ha ka por ba jubab ye ki jingkli ha ka yendor bar thawan lok sabha menhin gasngi umantri khanna na katana puli puthi usukanta majumdar ula ong ba ha kini ki sponsnem balala la dep khang ya kha artali ki school ba shu permi be an Majumdar ulai thuru ba ka UGC ka pelat ya ka list jong ki school ba shisha berkumjuru ya ki school ba ki bashuli athok man na usnem hashwaban sedang ka samoi trikam nalor kata ka sarkar India ka ju tho she ki sarkar jilla baro na ka por she ka por ha ka bede ba ka jingdon jong ki bakum kini ki school ba bean ka Meghalaya SSA School Association MSSA Minhin kasni kala khojingilang hamadan student jayaw hapo ka jingilam jong president ba Aristotle Rumbai banyak kren halor ki mat jing e ki babon ki babo ya ka kam jong kinoi kai SSA ha ka jings e ha ka leng ke jela ha ka te ka jingilang ka seng kala terwa ban thawi ka komiti trekam ka bakhlan ja ka sarkar jela mat ka ban kan thup iginong mi khmat na ka tanat an ka tanat puli puthi ka tanat personal planning ringkat ba ki khot jong ka MSSASA khanang man khmi binya e ki jing e jong ki la shimru e ka rai ban weng no e ka jing thmu e ki mat man company jing mot ha ki jing e kren ba ka sarkar khanang ban yo pen be ya ki jing e ki ba ki mat Kasorkar India min kasi kala ong ba house nem tre kam ba minta ki don kumba khat ar hajar tli ki jing ujor ha ka bai de ki jing e ha ki kam belasngi bat ka ai kam ai jam ya ka bala punu kerteng ha ka samadhan portal haba jubab e ka jing kli ka yindor bar thawan lok sabha u menteri ka tanat labor but employment Dr Mansukh Mandaviya ulapan tip bana kini ki khat ar hajar tli ki jing ujor la la ban pen met kumba nyo hajar ar spa hanrufu ar tli Utai Menteri Sarkar la pentip ru bagi don arpoi hajar teli ki jingdawa bala penrung hapo jong ka an payment of gratuity minimum wages maternity benefit act bat ki wei bat la laban pen khut kumba pra hajar praspa khasan teli ki kes kum shibentana ka jing lekamen Christmas ka senjuk ki sing samla shnong kala ais ngobha de ki jing bam ki jan ki nep bat ka pisa bat ki jing non kam ki bakong san min ka sni ha God's Dream Home Center ka badana Shillong ka baju pet kerpang ya ki khna ya ka te ke center la ju khmi de Pastor Crosslin Marabanyang kapor lekamen Christmas kala nang jan bat minhin ka sngi ka HNYF Women's Wing Central Body lembat ka HNYF Arpol Mer Circle kala le ya ka kam isn ai ka bakit jimut da ka basami ki nep sha ki longing long sem ki badok kum ka da ka jingmen Christmas ye ki te ki blanket la sam ha community hall jong ka shnong paham maulen bat ki don arp santli ki longing long sem badok ki bala yo pdiang ya ka te ka jing ai sngop ha Christmas Habakaran hakate ka jinglang ikong prinsipon karmuti ilapan pau bakani ka jing sam blanket ka day ka dak jong ka jing it ba ka jing pha banya samlang kat barang pen kre ya ka jing rakhile kamen Christmas ila ong ro bakani ka long kumshi bentana ka kam jong HNYF Women's Wing ban shakri na ka benta ka bha kamyan bat ka jing bit jing biang jong ka emlang salang Kato kani ka kubar kelakon bakalawan chpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya so baka dali station na ka mata ka kubar ka ktin Hindi ban penbuat da ka kubar pareng ka por pra katsan minin. Kani ka Akashvani Shillong sngobha na manta yaki kubar na Delhi.